Sim tirwa sang mas kuit nomor lai spa lai kunriu. Lai spa lai kunriu. Syaduan utrangin kiring kat padu. Syaduan utrangin kiring kat padu. Gajiknya bakut padu leng do utrangi aigu. Syaduan utrangin kiring kat padu. Kohimen ko para to ngit sango yaw jisu naga binda ga step paula yalam engi shasanda jongu ban mane ya u ban pediang ya u ha ga jingim ga jongi ngina ngai ti ga jing tumu ba per ga jongi ai ba ka bor jisu nam pau ha ga jingim jongi ha men siem jongi ha ki inga sem jongi idwairu naga binda I Elisha Mary Puway kadba idang to yaki exam kaba stang na do minda kasngi ba kanang ya jing ay ka jing ku bat ka jing start ka jing ublay midwairu na binda baru kikina ba stang yaki exam ba per ba kini ya jing ay ka jing ha kerteng upa baru kon baru men siyam bakuit Amen. ka jing ay jing utray jing yu Jesus Christ bat ka jing yu jing ublay lem bat ka jing silak jing men siyam bakuit Kindon rengka bat pi barra Rengka bat piru. ko himmen ko paratong in sange Paul ben ko slai hala ka donur ko men siem jangi halor ki pop barra ki bangile Jesu court wearing I vei pai vei balong ba lesbun le isne ye ki vei da ka jingim jangi da ki kam ki jam jangi da ki tin ga tle jangi da se bun sina ka jingim jangi ha ka jakaban le bha ye ki vei ni lesni ye ki vei Ip kang lad ye kiwe benjan bad jisu lemba ka jinglong jongi lemba ka khor pasniu jongi kangin karpadio jisu pen ba shushu ya ka jingim jongi da ka jingaye bawan thuit na ka ne ki yu krish bakui jisu ba I melong lingdo bam jikut Melchizedek
badon ke bor halor kie baro sen shari ke jing thalor jangi sen shari ki pop jangi sen shari ke jing duna jangi bangit lang ki kun ki babha hakamat jame nga pala how blade badon por baro badha pi ko himen ko para bangalale pop shibune daki jim per khat daki tin daki kam daki jingle klet daka jingle pada janga daka jingle pada janga daka jingle pada bakra be janga namar kata ngakarpadi ka maria bakuit kabayais hakatei soti yaki angel bakiri koin badia pi ko himen ko para benduai na gabinda janga how try ublay jangi ublay badan bor bar awnis sene yangi badendala mapi ki pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam jikut amen Striken rat go blay isne yangi Striken rat go blay isne yangi Cristo ma go Cristo ra ko nom benim jangi benim yangi Traiken rat ko blay isne yangi Traiken rat ko blay isne yangi Cristo ma ko Cristo ra ko nom benim jangi benim yangi to nginia duwai ngi duwai nagabinda ki jing tumu shime changi ngi duwai ru nagabinda ki bapangi bashitam ngi duwai nagabinda ki briyu ki bajingai na jisu bakin wan pai shabu ngi duwai ru nagabinda ki inner healing retreat kaban stang nadu laipo wai tarik hadu har tarik bad baro ki to ki baton ki jing tumu ban wan shiminda bat pendi mai men siem ngi duwai nagabinda jungkiru Koblei badan por baro by im junam may uba penyad yakie baro habening bad kakendo to snap isne yaki jinkar pa jangi pai jame batai yak jing suk jame hagi sngi jangi dautrai jangi jesu kristu kon jame uba im bad san sharing khad bad me hagi jingelang kawai jangamin sim bakuit ublei junam la junam amen Kaching pule na kashiti sa Hebrew. Ko para umalki sedek us kasalem ulang do yung ublay ubahakli tam. Ulayakando yung Abraham ubawan pai na kapapanyap yakis badulakar ku yung u Abraham ulaay kibenta kabasipaw na ki baro ulong banengkong kumbaga kerteng yung kamot us kahok. Padnang ta ulong ro usim kasalem kabamon usim kajingsuk ulong upaklem kpa klem kami klem jinghiar pateng pad shemdon ya kajing stang kisngi ne kajing kot kajing im henrei da kabaya seriem yau kon ublay uyai sa uleng do shi junom kani kanang kham shai shu haba uwei pat uleng do ubawan mi hakajing seriem ya umelki sedek ubalakalalong uling do om kat kum kachinawa chung ka an ha kabaya dei bat kaching her pateng kabakan jado henrei da kabor chung kaching im ya kaba om la ban pendo namar la sakhi shapang chung u melong uling do shi chunom kat kum kariti chung umilki sadeng kaktin chung utrai ni songo yaw blay Samsis pasipo number praspa lai. Praspa lai. Aleyu Christma unsen sham Kino shun poja chongu Ubleyu longu trai jonga
Ken dem nong shun jong me apos la ja jong me Uble ula ben yari ma jong me nagasiyo Tenki nong shun jong me maru do met sen sha juno Gade yu Chris paun sen sha Proja jongu Pun sim melong nado si kahalor kilum kentang Shua gasta perngapko kungala penkaya me Usmai rai kudu blekin radu nok gelajingo Komu Melkisedek Shabam jukun Gade yu Chris paun sen sham Kinong shun poja jongu Hallelujah Labga kubuat berpajong kahima Barulah penkuat ki breu na ki cacing pang baro Haleluya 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 Utrai undon rengkat bat pim Kajim pule na ka gospel bakuit kat kumu Markus. Kaburam hame kutrai. U Jesu la leit biang shaka sinakok but la don hangda uwe ubrio but de ko kakti. Tekila tap yawu ban yo I lada un penkoit ya u ha ka sabat. Bakumda kin yo ban kem daw yawu. Jesu la ong hau tau brio badako kakti ale shane shakama nangda ula ong haki kai kaba shong ain ha ka sabat ban lebha ne ban lesniu ban pelait ya ke jingim ne ban peniam kipat kilasngap la kasngap u Jesu la peit saudong yaki da ke jim betar Ulas ngusi artat ya ke jim mutlop jongki badula ong ha uta uburiyo tokkaner ya la kakti te ula kane bala penkoit ya kakti jomu ki pairusi kilami naka sinakok but shisendon kila yakendu but ki herodian ban yasla kumno ban peniap ya ujisu ka gospel jong utrai Kecingera yame ku Chris ko himen ko para bai kautrai Jesu Chris u Jesu ulong u Melkisedek ngi yakendu Melkisedek haka kitab Genesis hakaba u Abraham ulayale ya katema persyai kinong shun ban pelait ya bulot nakikti jong kinong shun u Melkisedek ulawan banai jingai yawu bad u Abraham ulapai kelaru yawu daka jingai sngaba pat kalarung yaka jingya kendulang badu Melkisedek Katkum ka jimbatai jongki jingto bakuit ki ong utau Melkisedek usiem jongga Salem uyasirim badu Chris bad uyang naga benda u Chris belawan ban yarap ya Abraham haba udon jinge namarulong ulindo bam jikut
But hakane ka chiti shaki Hebrew yus ngo biang unong do ba koit ukran halor ka jinglong jong Melkisedek. Don kami don upa bam tip ka jing stang ne jing kut jong. Ban peni hangi ba Melkisedek mod ulang ujisu shishana mar ujisu don jing kut don jing stang don kami don pa kat kumga jing ketin ubelai namar laka yahuda ka borum ensiam bakoid bad ujisu ulang alpha bad omega bad ulang lindo bam jikut ulakinia ya ka jinkinia nakabinda jongi baro ke lindo kiyo ka bor bad ka buram bad ka itiar lemba ujisu ulang Melkisedek uba im bad uba yasirim bad Melkisedek usim jangga Salem. Badu Jisu udon lut ka bor habangi ong ulang Melkisedek ulang lindo ba yalay ekatma nakabinda jongi ulang lindo ba kinia jinkinia nakabinda jongi ulang lindo ba mapigi pop jongi ulang lindo ba kinti buram yangi ulang lindo ba kinia jinkinia nakabinda jongi bad how Jisu kadon lut ka bor baro kumbangi puson hagi digisngi naki jimpule hagi naki gospel jongo Markus rungila yo I yakata ka bor ka itia jongo Jisu bad haka bas ngautu yakane ngidon kamban peit haka jimpule gospel menda kasngi haka gospel ka karanayu ka karan syapang uwai uburiu ubadekokti lengila banang terkongkti bad uni uburiu ulawan sya sinagog kabamut ulawan ban mane ya utrai sinagog kalongga jaka mane ya ubale sinagog kalongga jaka bapuson ya ketin utrai ka sinagog kalongga jaka ya kendu ya ubale balengi don kam ubale balengi leisha ka sinagog balengi leit mane utrai ha ke temple bangi don bun gijingang nur ha pojongi lese don ki bawan shaki mane ban pan ya jingko jingkia met don't give up one shaki imane ban pan ya jingko jingkia mensia don't give up one sha imane ban pinpa shushu ya jingim mensia ki bru ki wan sha imane sha jakka mane ya ubale kenamba kindup biyo ka jingang nur jangka do nur jangi kindup la ban pinurlong ya jingang nur jangka do nur halor kine ke baro ka jingtumo jangka jingwan jangi kalong mane ya utrai ubale mane ya ubale bashisha haka jingim te uni ubri ulawan le ayu haka sinagog ban mane ya utrai udon ke jing talot kin hadu kata ke jingpang jomu rengkat bat ke jingpang ulawan shaka sinagog lesi ulawan ban ya kendu Jisu lesi ulawan ban mane ya Jisu lesi don jing mudru ba undup yo jingko jingkia lempa kata ke jingwan jomu don kindia tru ke jimbon Henry ulawan namar kaboru trai kala kering iau kaboru trai kala tan iau badul mauru udon rengkat bat ki parisi hakata ka sinagog minda ujisu uladon rengkat bat ki ujisu ulawan le ayu haka sinagog namar ulong ulinda bamjikut namar ulong Melkisedek namar ulong ubele badulawan ban kerku ya kiberiu kilawan man maneya ude bandon haka sinagog ude bandon haka temple utrai ude bandon hai mane mindangi barong ilawan ban maneya ujisu haka ne ka step lada shumudu lada ujisum don kajimman toy ayu yangi ban maneya ujisu haka ne ka step lada ujisu don shisha haki Eucharist bakuit kamindoi ayu bangishim minda mas bakuit kabamud mhamalleki jinyalung lang jongi bangait ban mane ya ujisu don hapadeng jongi kabamud lada ujisu don hapadeng jongi kai ke jimpan jongi kai ke jingtrang jonga donut lese don gibapan jingoi jingkiamek kramper Lese don ke ba na preng jongi ba pan ye ke jingurku halor ki inga sem jongi. Lese don na preng jompi pi pan ye ke jinga halo jompi ba pindup ya sirim badu Kris Melkisedek. Mindaw ni ubri rupan. Bad ki briu ki ba peit ya Jisu.
kam dame ki parisi namar kilong ki brio ki ba wadau ban krantat buram kilong ki brio ki ba aptap ban kran ben yaw Jesu ne ban wadau haloru Jesu ban peniap yaw but kane kalong ka jingma hapadeng ki brio ki ba wan mane yaw Jesu hapadeng ki brio ki ba wan mane yaw bale ki dondro ki brio ki ba senio ki don tangkawe ki jingmut omde ban mane yaw Jesu henre ban kino yaw bale ban riam yaw bale ban peniap yaw bale kane kalong ka ba matam lada ngi wan shai ka ing kentang jong bale ha ka temple ba ko jong bale da kino ki jingtumu ki basiniyu kita ki bru ki wan da kum ki ni ki jingtumu kin kit ki ya ka jempen rem halo chonki Ngiyosngo, kini ki buriyo kila mi na ka synagogue, kila late banyalong paralog bat ki Herodian. Herodian, kilong ki buriyo bakarshan ya usim Herod, kilong ginong bur jungu Herod, bat kila bur tineng ya ka nuksa jingim jungu Herod, badu Herod ulang uburiyo ba im haka pop, Herod ulang uburiyo ba kentay bad len ya ujisu haka jingim. Kabamul kiburiyo kiba wan mane ya ujisu ya ubale haka synagogue kila mina ka synagogue ban late lang paralog bat ki Herodian kiba mane ya kiblay taulese kiba mane ya ubale ba shisha namar ki along paralog bat ki jingsiniyo habang yalong kumne habang idon kum gane ka jinglong kaya ka ban sajia nginum la ban yoi ya ka jimba jong ki wei ngimla ban lebha ye ki wei bad ngimla ban kershan ro ye ki buryu ban lebha bad ngin kanglad ya ka jinga e jong utrai ban trai kam ha ka jingim jongi kane kalam ba mata ka sabat balengi da ke sabat ka bamut balengi mane ya Jesu balengi mane ya ubale balengi idiau Jesu balengi don kam ban bu koid ye gisngi jongu bale namar ngidon ka jingting burang hapo jongi ngidon ka jingtrang bangindup iyo ya ka bortemai na utrai bangindup dap da ka jinga e jongu utrai sabat kalong ka por kalong ka jingai la jongu Jesu jongu bale iyangi ban pinba shushu ye ka jingim jongi Om de tang mangi marwe ngi deben penba ngiden re kajing shimenda ha ka sabat kajing rake ya ka sabat kajing kan mau ya ka jinge jongo bale ba kajing le koit ya ka sngi jongo bale kadeben yarap yangi banlong gi bakam kuloid mensiam kadeben yarap yangi banlong gi bakam kuin ha ka jingim jongi kadeben yarap yangi ban lebha palat benya ka ba menshua takabamut manla ki jingduai jongi kayarap yangi ban penba shushu ke jingim henre ke jing shimenda mas bakuit bat ke jing tuwai kam yarap yangi lara kam yarap yangi ban lebha yakiwe kam don jing muchu ban maneu Jesu kine ki parisi kim shimlawan ban yarap yakiwe kim shimlawan ban isne yakiwe kim shimlawan ban kendiu buram yakibatalot henre kiwan ban kerentat buram yakibatalot Kim don jingis ne yawni ubruyu bad kokti. Kim don jings ngawlem yawni ubruyu bat talad bor. Kim don jings ngawlem yaki bapang. Kim don jings ngawlem yaki baduk. Pinban kilalong ki bruyu bam don jingid ublay hapo jonki. Kilong ki bruyu bam don dakishin jonga jimba haga jingim jonki. Ba dena kata kadaw kilamina ka synagogue. Kilamina ka synagogue banya sela persya ya ujisu ulong ubaba ublay ulong baba ujisu ulong baba bad ulong gatlang jonga jimba ulong gatlang jonga jingid ulong gatlang jonga jingarku makipat kila kang persya ke jingarku ke jimba bantuin bunsin ha ke jingim jongi ha ke jimbam boy perka jongi mila ban kerlalong ki bryuk balesni kibe bakanglad ya ke jimba man ke jing tuai jongi kareban pen galai yangi man ke jimmane jongi kareban pen janai shushu ke jingim jongi man ke por habangi ban maniu Jesu ngideben puson naka ngadeban kala ka bamut
na kano ka jinglong ngadon kamban pen ba shushu ke jingim lada kata ke jingmane jongi klam yarab yangi ban pen ba ke jingim ladangi sakaju shikaju kalam da jingkala ka jingmane ujisu ka mas bakuit kam seiso kindia tru ha ka jingim ko himan ko para ha ka ne ka mas bakuit tongin duai bangin ngait ninggom ya ujisu bangi id ya ujisu bad nginang yo jinga ban pen pa shushu ban pen kala ya ka jinglom basiniu sha ka jimba nginduai naga binda ka ne ka jinga jisu ba id karko khardo yangi pensle yangi baro kini ki kon ki bashim banda ha ka ne ka mas bakuit bakinang yo jinga bakin long shisha ke ba lebha ye kiwe bakin long ke ba pen briang ya ka jingit jame ha ki himen ke para bakin long ki kon ke bakin diu ya kiwe kalam peit po yano kalam kain po yano kalam le sne le sniu yano ba romangi ngilong ki ba kershan markaliang ngilong ki ba ra ya ka kubor ba haki himen ki para jongi man ka kelip ma jonga jingim jongi bangin long shisha ki ba jingai na ka jing sniu bat ka pop bat ngilong ki ba yala yajan pat me tolong jonga jimba tolong jangka jingkarku. Enya ro ya utrai Jesus Christ. Amen. Intuai bangi pla ya ke jinget ke jongi bangin yo jingai ban lebha barabor ikiwe. Nganget Aulei pa padon bor baro unong tau ke bening bar ka kendo bar hau Jesus Christ kun ba marwe jongu utrai jongi yau bala puna mensiem bakoi yau bala kana ka Maria teisoti bala shala bein po pondius Pilatus la sanar pna yawu la yab la tep yawu la hiasha ki bayam tagasni ka balai nami pan ki bayam ula kiu shabene ushang shakamon play upa badan bor baro nang da unwan pan pan bishari ki bayim pat ki bayam ngangit homen siem bakoi haka balang Catholic bakoi haka jingya silo ki rikoi haka jimma ekipop haka jimmi pat ka do haka jingim bam jekut amen Lai spa nyopo Play ba crowd tuk dance so pa sing I ti ba iterwa wine ba ku ba li ernai ba pa jo me Toya duai ko himen ko para baga jinkinia jonga ba jumpi kanlong ka ba priang hun ha ublei upa badan bor baro To try putting it in Vinyana ki jong pi nakamata ka singero burong ka teng chungu jumatayi berkalang ku chungu baro wei to ai hangi ko trai ngi karpat banginla banshim benta da ka ba biddor hakini ki jimmaya namar katasin bala penmenda ya kane ka jinkinia la pendap ya ka kam jonga jingsius pa yangi da u Chris utrai jongim Amen utrai undon rengka bat pim Mereka berkiru to kentiu ya la ki to nut Ikin tiyo ki shall tongin try aingu ya utrai ublei jongim Kai shong hok bat ka day dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadai ti jongi bat ka jim penim yangi
kamal la ka por bat ka jaka ban aingu yame ko kinran ko pa bakoi ko blay badon bor bad bam jikut namar ha ka jingit mela taw yau bendriu bad habala pendram yau katkum ka hok mela sispa yau da ka jingisine lemba utrai jangiu Jesus Christ lemba jangu ki angel ki yaro ya ka buram jame ki hima ki dem mane but ki bor ki kinyu hakama jame ka beneng but ki bor ka beneng but ki sarapim bala kerko ki amane renkat da ka jingkomen ni kar padi me to ai bagi sur jangi ki nia so but ka jangi kad bangi pen pana da ka jingya ro bas nge verre Bakut, you try. Bakut, you play, keep by. Bring back the take it down. Gai kaburam jombe. Rayo sana shadro. Rayo sana klemkut. Rayo sana you play juno. Yaro you tamawal. Aga kerten utrai. Bring back the take it down. Gagaburam jombe. Rayo sana shadro. Rayo sana klemkut. Rayo sana you play juno. ko himmen ko param tongin duwai na do ka donut nagabinda ka jimpen sle jong men siem ba koi kram bangin yai beteng man leba da ka jing yarap jong men siem ba koi bangin impura ka jing long u Chris wat la dang ni don ki jing nge ne ki jing jinjar ne ki bri ki bele per sha yangi ngin om sange ban leba ye ki wai le isne ye ki wai ai ba kane ka long ka jing long jong i wai pa i wai ki duwai na do ka donut ba umen siem ba koi un pen klein shushu yangi ban long ki kun ki ba koi ki ba leba le isne ki wai Dashisha melong ubakoid kotrai katame jong ka jingkoid baro namar katangi karpadia me to pen koid pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka bappa ya umen siem jame kum ka umjer halo janki bakin kalalong yangi kamet barkasnam jango trai jangi u Jesus Christ haka por baladi no yavu badala ka mons ngabha ulapadiang ya ka jingsha shitam ulashim ya upu badaka ba aingu yame ulakadia yavu badula ai halage sentran u ong toshim batobam na kanepi baro na markane kalong ka medjanga ya ka ba naiti naga benda jumpi Hakaju keru kamenda lalaya bam ulashimya ka kuri bada kabaingu biang yame ulaya ka halage sentran u ong to shimbat di na kane pi baro na markane kalonga kuri janga snam janga jutang batte mai bad bam jukut ya kabayan pen mi naga binda jumpi ba naga binda ki babon naga binda ka jingmap iki pop to le yakane ban kan mau yangam Kosnam bakardor jango Chris ta pen koid yangi pen koid yagamen siam hadim pen koid pen kia yaki bapangi bashitam baro yada yangi nau bamen nagi kalam Kajimaya jangka jinget
Katasin bangi bam yune upu Bangi dina kane kakuri Ipen braga jing yap jong me kotrai Dadadu menwan Nyamar kata ngi ke bapen menda ya ke jingia bad ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko trae upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da ai ngwai dem nyamar melanyu yangi ke babit ban yang hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas nge verit ngi karpadia me bangi ke bayo binta hakamet bad ka snam ukris ngilong ke bala penyatli kawe da umensi em bakoi takan mau ko trae ka balang jamme kabala priang hasatala ka partay bato penjana ya kaha ka jingir rengkat badu Francis upaba ko jangi wilbert marveno bishop jangi bad baru ki lingdo bad ki rinium takan maulem roye ki himmen ki para shinrang bad kindei ki bela yutia da ka bakermen ya ka jimmi pad badia baru ki bela klat no ha ka jingis ne jamme top diang ya ki shaga jingshai ka koma jamme to isene yangi baru ngi karpadia me Barengkat bat kamari teis di bakui ke kemejang oplai. Ujasa bakudo kurim janga ke apostol bakui. Francis de Sales bakui bat baru ki rikuit ke bala pensaba me pateng la pateng. Ngilong ki babit. Banyo bindalem ha ke jingim bam jikut bat bangin yaro bat pendon buram me da ukun jamme o Jesu Christ. Dawu lembadu badhavu kanlo hamayu blayu pa badon bor ha ka jingelong kawe jeng mensi mbakoi baro ka buram bad ka jingero junom la junom Amen ko himen ko parato lindo vai kum bau Jesu la hikai yangi nakabinda babun gi jing dumo jangi kham karpa nakabinda ban lebha yakiwe man ka kelipmat namar ngilong ki kun jungu Chris bat ngi tuaru nakabinda ka inner healing retreat ka ban stang na du lai po we tarik baro ki badon jing tumu ban wan chiminda pakini jinga ke jingar ko lempa ke jing isne ke jungu Chris kopa jungim Wa bening kalong ka bakui kasteng jume Kawan ka ima jume kalong ka mon jume Ha kendau kumbaha bening To ay ngiminta ka siwam jungi kalakala kasi Batama bingi kerenkam jungi Kumbangi rungi map ibres niu yangi Badwa delam yangi shaka jimpan shoy Nre tapalait yangi nakabasiniu top light yangi ngi karpat kotrai nage jing siniu baro haga jing spoon jamme to ai jing suk jing sign hage sngi jungi knamba daga jing arab ka jing isne jamme ngi light baro bona ka pop pangin yo jing da nage jing jinjar baro kadbang idang up kemelin dia ka jing karmen bakoi but ka jing wan pa jung nom penim jungi o Jesu Christ Namar ka jume kalong ka ima Ka jume ka bor ka bram Sinom la sinom Kotrai Jesu Christ me ubela ong hagi apostol jamme ka jing suk nga I happy ka jing suk janga nga I happy wat pe digi pop jangi hendra ya ka jinge janga balang jamme bar ha ka jing spoon jamme tai ha ka ya ka jing suk bar ka jingya tele ka we khat kum ka mon jamme mame uba im bar basansha junom la junom Amen ka jing suk utrai kandon barabo rengka bat pim Rengkabat dabla pilo ka jinge do Kristo ngi aingu markelia Kukun lang produble Mekit ki poperte Tus ngau sene yangi Kukun lang produble Mekit ki poperte Tus ngau sene yangi
Hakami ukon lambro jeng ble. Hakami bakit na ka pop jeng ka parte. Sukito ki bala korsha ka jing kawai jeng ukon lambrot. Bentar ngomong passion park women room ko being jena. Besh on the negative kemudian jena sekiahi. Try Jesu. Meron hasinda jangi. Melawan siyang sa hapo jangi. Lemba ka na kakinia ka kriyang bakoy. Shimti pura yung ibay menda. Kiba shimenda ha ka na mas bakoy. Jesu. Mayo ilun ya barro. Don na parang jangi. Kiba susi, kiba pang, kiba shito. Jesu ngiwan rasya me. Yagi jimpang jangi kikun barro. Kijing shitom jangi. Kijing jinjar jangi. Kijing sosi jangi. Yagi pule ke putti jangi. Yagi exam jangi. Iwan raru hame ko Jesu. Yagi batalon bor hapadeng jangi. Iwan raru yagi gasem jangi. Karko kardo yangi ko Jesu. Karko kardo yagi kam ke jam jangi. Ko Jesu kener lakat de jame. Halor ki bayir batoin jangi ki batiapang haki ICU. Kener lakat de jame. Halor ki himmen ke para ki kun ki de jangi. Ki bangop shingop ha ka jingkarni. Yaki kiad bat ke drug bat ki ve ki jing suniyo.
tang mame marwe ko Jesu melaban penim yaki na kene kat lep jong ka jing senio ai mori ki baro ko Jesu agin yo ke jinga e ben kala ka ba mod Jesu kargo kardo yangi vai pai pen kalai ni ka kati ka jat jangi pen kalai ni ka men siam jangi pen kalai ni ka jimo jim barka jangi bangin lang shisha ki gon ki ba le bha ye ki bai ke ba isne ye ki bai ba in light na baro ki jing tur ka bangin don ha po jangi Jesu pen koi na yangi pen koi pen kia na yangi perlong yangi ki gon ke ba ken diu ye ka jim ba jo me man ka le ma jo ka jingim ai mor ko Jesu pen slay ko Jesu pen koi dingi ko Jesu hallelujah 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 Yeshua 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 Yeshua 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah hallelujah to nginia duwai to te hangi ko trai yau men siam jang ke jingir jame badha ke jing spoon jame ya ki tu ki ba melap sa hon da uwei upu na bening to prolong ye ki kawe ke jingmod kawe ka donut da u kris utrai jangim Amen. ngi duwai naga binta ke jing tumu jang ke jubilee kat bangi duwai ngi trangru naga binta ben yo jimpin jam pura naga jimpin chitom shipor how new snem jang jubilee koppa uba happening Toai bakajingit bamalai hengi au kun jame Jesus Christ uhimen jangi badba ka leading jaga jingit spoon padkan klang hagi donul jangi tau men siam bakoi kan kalsio biang hangi ya ga jingkermen balakarku naga binta ka jingwan jaga hima jame toai baga jinga e jame kan pen kala dur yangi shakin nong lur lingka bam ju shantai ben bet ye sambai jug gospel toai baki tu ki sambai kan pen kala dur na shapo ya ga jai ben rio padia ka parthe mariang baro kawe aga jing kmil ndi batikana ya ka beneng batimai pat ka parthe batimai abanda ki bor jungu bammen la bengno kaburam jame kan teng shine junam to ai baga jinga e janga jubilee kan kersio biang hangi ki pilgrim janga jingkermen ya ka jingang nu ya ki tiap jingkan show happening ai baga taga ju ka jinga e kan pensap priang ya ka jingkermen bat jing suk jung nong siu spa jungi satala ka parte shame ko blai jungi ubala karku junam kan long kaburam bat ke jingaro junam amen kopha jungim ba happening kan long ka koi ka teng jame kan man ka ima jame kan long ka mon jame ha kan dau kum ba happening to ai ang iminda ka jimbam jungi ka bahala kasni batama pingi kering khang jungi kum bangi rungi map ka beles new yangi padwa dilam yangi shaka jimpan shoy rei ta plai yangi na ka pasniu ko blai ko maria ka badam daga jingae utrai dun bet la kar kuya pana te kinte pala kar kuya so ko jompa Jesus maria bakuri ko mi jong blai waina ka benda jongi kinompo minta da ka por ka jingya jongi amen kaburam pab de kun badamen sim bakui kumba kalalang ka pamining kong kum juminta para po junam la junam amen utrai undon reng khat bet phim God but he. play button board baran kar kuyapi uppa baru khon baru men sim bakoit Amen. yalai suk pen pen banaka kubar babha jung utrai daga jingim ka jompi Isango yauble. Balaispa arpusa. Ublei uinyangi walagim
nong po u ble u yang i u ble u yang i wa lang im long e wa lang i long ki nong po u ble u yang i u ble u la thau yang i u ble u sumar yang i ble u yada yang i u ble u penim yang i u ble u yang i wa lang im long e wa lang i long ki long po u ble u yang i u ble u yang i wa lang im long e lang i long ki nong po u ble u yang i Gaburam ha ku pa bar ku na man sim bu khoi ba la long ba man ko chum ta bar bor nam la junam amen. En yero yutra Jesus Christ nam la junam amen.